Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Ka seng Khasi Students Union Nongkhlaw Circle, hapoh ka jingïalam jong u President ka seng, u samla Rangshai Ryntathiang, ha ka 29 tarik u Nohprah 2020, ryngkat lang bad ki nongïalam jong ka seng, ki la hiar jurip ïa ka Wahkhri, hadien ba bun na ki paidbah ki la ujor sha ka seng ba ki don ki briew kiba pynïap pathar ïa ki doh um doh wah ha Wahkhri, da kaba wieh dawai, bad kiba pyndonkam ruh da ki tiar pynbthei bad khang jar. Na ka liang jong ka seng ka la maham tyngeh ïa kino kino ki briew kiba pynïap pathar ïa ki doh um doh wah ha Wahkhri, bad ha kajuh ka por ka seng ka la byrngem ruh ba lada ki dkhot ka seng ki ïoh kem ïa kiba ïaleh pyrshah, kin aiti beit sha ki bor jong ka aiñ. Ka kaba nyngkong eh na ka liang jong ngi ka Nongkhlaw Circle, KSU Nongkhlaw Circle, sa shisien pat ha une u snem ba mynta, kumba ngi la ju leh, ju maham ïa ki por ba la dep na ka bynta ki jingpynjot ïa ki doh um doh wah, kumjuh ruh ïa ki mrad ki mreng shapoh ka dong ka thaiñ bad ka area jong ngi. Te ha une u snem ruh ngi buh ka jingmaham ba tyngeh na ka liang jong ngi. Namar ba ngi i ba ka nang mih ki por, ka jingpynjot na ka bynta ki doh um doh wah bad ki mrad ki mreng ka la nang jur ha kine ki thaiñ jong ngi. Kum shi bynta ban ïasnoh lang kum ka KSU Nongkhlaw Circle bad ka sorkar ban ïa peit lem ïa ka bha ka miat na ka bynta ki jingdon jingem ba U Blei u la buh na ka bynta ka mariang hapoh ka dong ka thaiñ jong ngi, ngi la shim ïa kane ka sienjam. Bad ba ngin shim bynta lem ryngkat bad ka Wildlife na ka bynta ban sumar ïa ki jingdon jingem baroh ba la kren ïa ki. Te ngi shim ïa ka rai mynta ruh ba lada ngi lap ïa kino kino ki briew la kano kano ka shnong kaba hap ha kane ka thaiñ ka dong ka jong ngi, area ka jong ngi, ngin kem ïa ki. Bad ruh ngin ai beit ïa ka bor jong ka aiñ ba kan leh katkum ka aiñ ba la buh na ka bynta jingpynjot ïa kine ki jingdon jingem jong ka mariang. Te ngi shu kyrpad ruh shi bynta na ka bynta ki para shnong para thaw ba shong ba sah ha kane ka dong ka jong ngi, ba ngin husiar, ngin shim kata ka jingkitkhlieh na ka bynta kumno ban sumar ïa ki doh um doh wah bad ki mrad ki mreng. Kumba long ha kine ki por mynta, kumba katba ngi mih ki por, kumba ngi i ba ka la nang hiar kata ka jingdon jong ki. To shi bynta na ka bynta ki khlaw ki bynta ba ka la duna, tang ba kawei bynta ka long ba ka jingshim kitkhlieh na ka bynta ki nongshong shnong na ka bynta ban leh ïa kane ka long ka bynta kaba khraw bad kaba pynneh pynsah na ka bynta ki jingdon jingem jong ka mariang ba U Blei u la ai bad u la buh ïa ngi ba ngin pyndonkam. Te lyngba ka jingshim jingkitkhlieh hi jong ngi ka long shi bynta ban ïarap ruh ïa ka pateng kaban wan, khnang ba ki khun ki jong ngi ki pateng kiban wan kin ïoh kum kane ka por lane kum kane ka jinglong jong ka mariang kumne kaba ka long mynta. Ki bynta kiba ka seng ka buh bad ki jaka ka long ïa kane ka area hi hangne hapoh Nongkhlaw Circle jong ngi, ka area Nongkhlaw baroh kawei. Ïa kane ka Wahkhri, kumjuh ruh kine ki wah duit kiba rit, ki stream ngi ong ha side, kiba don hangne hangtai kiba wan pynïasnoh lang bad kane ka Wahkhri. Te kita ki dei jaka kiba ngi la buh. Bad ngi la don ruh ki tnat lane kita ki tnat treikam jong ngi, ki unit kiba don ha man la ki jaka. Te ngi la bthah ruh ïa ki ba kin leh ïa ka bynta, na ka bynta ban leh ïa kane, ban sumar lem na ka bynta ki jingdon jingem ka mariang. Katkum ki jingtip jong ngi, kine ki snem ba la dep ki la bun bha ki complain kiba ngi ïoh na ki shnong. Tang ba ngim lap pat ïa ki briew, ngi shu lap tang ïa ki jaka kiba la shah pynjot bad ïa ki jingduna jong ki mrad. Bynta kiba ki briew ki ju leh bynta ban pynjot ïa ki doh um doh wah lane ki mrad, dei lyngba, khamtam ha ki wah, hangne ha Wahkhri, ngi i ba kane ka dawai lane kita ki jait dawai bih kiba bun jait kiba ki briew ki pynjot na ka bynta ki doh um. Kumjuh ruh kawei ka jar khang, ban khang ïa ka jaka ïaid jong ki doh. Kumjuh ruh ïa kine ki bom kiba ju pynbthei lane ki ju thang hapoh ki um ban pynïap ïa ki doh. Te khamtam kane ka dynamite ka dei kawei ka illegal ngi lah ban ong. Shi bynta ba ka sorkar ruh kam shah ban pyndonkam kulmar ïa kane. Dei haba ngi ïohi bad ngi ïohsngew pat kiba bun ki jaka ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi ki ju pyndonkam ïa kine. Te ha Wahkhri long na ka bynta ban khwai. Kawei ka dei kaba ngi ïohi kine ki sngi mynta ka mut ki briew ki beh ïa ka kam khwai. Bad ka long ruh shi bynta ka jingpynsngewtynnat na ka bynta ki nongkhwai. Kumjuh ruh lada ka dang don shibun ka doh, lada ngim pynjot pynpra, ka mut ka long ruh ka jingïohnong na ka bynta ki nongkhwai. Shi bynta nga lah ban ong ruh ba kine ki briew kiba smat ban khwai, lada ka bun ka doh, ka mut ki lah ban ïoh ka jingïohnong shuh mynta, lada kim leit bylla leit sngi, ki shu leit khwai, ki la ïoh bun ka doh, ki la wan die sha ïew sha hat, ka mut ki la ïoh. Bad ban kyrshan ruh ïa ki ïing ki sem shi bynta, ïa ka jingdonkam ki ïing ki sem. To, kaba ïadei bad ka jingpynjot, ki por kiba la dep ka la duna, hynrei mynta ngi ba ka la sdang biang. Te kane ka baroh pat ka dei kawei ka long ba na ka liang jong ki paidbah nga lah ban ong ba kim pat da sngewthuh bha bad kim pat da tip bha ïa kata ka aiñ. Te na ka liang ka sorkar ki la buh ïa ka aiñ na ka bynta kane. Te kaba nyngkong na ki paidbah ka long kin hap ban tip ïa ka aiñ. Nangta kawei ka long kaba nyngkong eh ka dei ka jingshim katkhlieh na ka bynta ïa lade hapoh ka dong ka thaiñ, kumno ba ngin sumar na ka bynta ki doh um doh wah. Kata ka dei kawei kaba donkam eh na ka bynta jong ki paidbah kiba shong ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi.